Ini ke election ke MDC ke Bansalong kalong kumne ladanga perkhat yang ay ladi kasngo ba ngamso kwa manila election nomor ba ngalap bat ngasyam ba hoy ngi ki candidates bonsen hi kamut ngila don la ka jong ka kam andrei habang ipai pat chaka chaki pai ba hakim lang ka salang kalong ka bae pat yangi nakatadaw ka pelong yang mangan simti manile ya kini ka election nomor kum haka arpu pradar pu constituency ke jonga kabenengkong kalong ba pilayo ya ki surok kiba ngimla syutang bani keren kini ka jengelam jong kini ka gom kini ka NPP ke lead government menta kabaar pat ka jingkuli ke kam ka jam jong ki nong chong chnong jong kate ka arpu pradar pu constituency jongi kadang duna pa kabalay pat hoy kilayo na kapor ngi don sibon kita ki cement factories kiba don kita ki tanjongi andai kiba siosi kaban ong ba ki nong trei jong ki nong song shnong jong kita constituency jongi bon ki bom yo kam yo jam mga mut ba nga ong ba ngayle ya ka MDC kamut ngan pressure ngan torture ya ki cement factories andai kalong hi kani ba kinong mi kmat hi jongi teng ba kimju irap lene kimju Kersyan ya ki nong chong chnong jongga arpu pranar pu constituency arhajar khat khandai ngalaile andai hatu por ngaile dak independent nakata kadaw menta ngai kublei ya ki bahalor ki ba ailat om tang yanga andai ki ailat ru yaw nu perlok jonga uba ya simenta hakini ka MDC ke ba long arhajar kosan eka thong ka jongki ba pi sio na kaliang jongki ba pi nagna ko ya kani election ko kathong ke jongahi ke banongkong nganlei kum using apo kate ka JHDC ban kerhu kum using namar ba ngai namar ladang ipai khmat ngipai ya story ke bala dep shedin mana kene ke bala dep shedin kat ki candidate ki jongi ki bala job don burom ngamju yo I beki kerhu opo JCDC ka kamram ke jongki tang chushong tang chutia ndami nang to padakin lek pai te ka kamram hi jonga la danga wan hang ni ka thong ngan kerhu na penta ka constituency jonga bat na ya bro ka district ka jongi karpat ya kinong song chnong ki badap arpo pras nem chineng jong nong song chnong jong arpo pran arpo constituency bapin singaw bah ban perkhat dalade yalade ladapi ibit ibiang yanga bangan long utaw nong mikmat ujong pi kabaha bapin ailat no yanga lada pimpat ibit yanga ngampat singaw mangan syong handrai kabasngaw si banong bangan pai sedin ba ka arpu pran arpu constituency nakapor sakapor kala dangam bat kadang lut bat kadang selen balai nga ong kumta kadang selen namarba ngi syatay syatany ladapi kinong song chnong jong mikalia kibayay langba usurok NH6 mensyua kudu NH4 andai mentala adu NH6 takumta I would like to appeal to all my 28 narpo constituency if they look for the benefit for the welfare kindly vote for HSPDP.